Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Kilongyeng kiblakalalan hakas ng paham lang Riboy District nakadako jing ringkat kinangelam ka Riboy People's Council haka arfulay terik na itong araja apan rio. Kilalit ban IT da jingto how additional deputy commissioner ka Riboy District uba Jonathan Shela. Banyakan halor kilat jingeram kibaka sarkar ka juay nakabanta kilongyeng kibasya akta haka nisnong. Haka jingekan bigila patay kubor kinong syongsnong kapaham lang kilakeno Bamunchwa kamjudan ka jingslay hapu asnong. Henry kalajadang kantiat senam hakapur bajur slap ba uslam bat komsaw katap hadut trumiyeng chongki brio. Bat karung ru wat sakit kriwiyeng namar ba omdan lentiyat. Balakan ru baka dawhi kedai nakajingti kendau nakajaka UMLA kama korban uba renikton lingdo tongkar. Ladap dakasan post nem jing mensidaduk mensiwa uneu koilas ulasna kipai kimayai lembah kibahe bahe hinrai hamar siwan uneu UMLA blok ya kipai kiba mensiwa mentaga ying yongi hakat nyomer paham lang kat neng yadon kat san kanruying kilatap tang daka hinrai ngabor hapor ngadang sia nam kersiu ka kun kersiu ngalayap yang mai ka lapoi krum jing sia yang pi ngai yang ka lapoi hapal bong ya ka ngayai te hinrai na benta gasa la da piwan pai video na piwan pai mano ya ka ying jonga menta kalong kum ka dam sai ka dap sa ka ka baklem dan jengat hinrai wat bangin syang insa ngila du jing kermen ngila ting hinrai ngad kerpat ya pi ba pin ya kitlam ya kane ba pin pelait na ya kane ka wa tangga taga yung karmen yung ngabdan ay banong ngaladon nyaw fo khandai snam ngampat julap kum ya kane ka jingji ha ka jing imga MLA mau kerwat trong slong gidan ka jing ka bakraw tengi kwa ba kathe ka pon blok yangi ka kwa angi kwa bakin pin clear no ngim kwa ya ka kamdon ka jing wet ru te hanrai cerita ngila song hang thi ngjudan kata ka kaban pendik kaban penjot kaban pengrau mental natnum yeng ka ka yaj to yusen elem ko trai jaka ko trai puta to isen elem yang igi baduk ki bakrau nata ngikwat ke jing kermen ba pi pen khoi igi ka bangin chong suk chong san kum mangi song menchua tangkan hi ngakwa ka gertang juga ka daga drinam malangyang bat ka batri hok hadu kata kata ngadai ka beluk tam ka bapang no ka musim bangarai ki kon sitang met laying syabar proyek talam ka musim ka dodot kum mangakta yangah ngakwa pen kan ha ka por balai bangasanang men kan hadu kata bangala syam bangala lap bangala pang ka musim to ji so sendailam ya kan ada dikran juga ada teman kemarin nyo post nam ku teman ke syong hatiang hanyo mer paham lang kapat ju jam menuru raim ta citeng ben ngabra iki kono ke tiaga sa sabar balai baka jing dak bom ngada hada natrum to iso sendailam yang kata kublai sibun tangkan yang aku aban keren ya fi he ha kapot ma bangla wanra pangi mai ha khanyum na la chong la sang na de mandai ha de khin tia ni de lam nga bandap ka ha de haying rai ha wa phusan ha al pun rew ia kendit ka hapo kujing manam wai ia ka si phusen lai bana tia ia ka lai sen tang hau bana uban nyu ungai yu ya su ngenang na ro uyi wa song hang na hakhan nyum me lak ta loi ka tu hi tao kêu ra đuôi su tăng cái đặt khen đặt đi đuôi su
ki baling khian lei la su mi ki pri la su jol be ketang ki la khian lei ngana ba ang hang ka ying sukit lu na be ka tia uyi ka no jinjal kham tam uyi ba su bela kham tam uyi ba su rep ba rep klau ba bat ka wai ba bat kit ka kho ba kit usta jinja umat yuma su tia yuma su dem nuat ja yang la khian ma pakhat ba jot ka man sem ma ong su in nan tang ma phi ki he ki han tang ma phi ki hai liberมันไอแลมพี่ยายีki ba stem siliang ki ba kup siliang ya yi ki ba duk ki ba rangli na riwa hari boy iai ya wat khau ya wat kebai na banta kasnil nre wow sn ai ya yi unong bela ya yi unong rep suya sya yi rajna how has pa how haja ko has pa ko haja sn ai lem ya yi ubaduk ubarangli pelan no season ya kate kolong ti bayu dei su bang le pinan maha pinya brau ma daha pinya brau kadaman pi kapap kasang kan kilo ja pi rei unga yu ma nganong hanon non ba be baraat nga kapule kaputi yu ma nga rei tang ukun rat banya rap ya yi wasem lanot wasem jenja khulei yaki ha spa yaki hai libe rapi perkat adam perkat kasong kapap hagi ha spa tang basi sendan pelaj no be jaga to kawa ha katma bangla unga iang hang ne ha khan nyumel nyu ji em ka tang manuwei an tiaw snem ada perkat ada perkat bi song kapap habi ka Riboy People's Council sengkini mentakas ngi ngiawan hapo jong ka office jong u deputy commissioner jong Riboy rangkat bekini ki long kmi ki long ying ki be ki jongi ki be song yasa apo khat nyomer paham lang kadon ka jing jia ka ba kata mat yong ya ka jing em ka jongki ka ba sapenlong yangi kum kaseng bengin wan hapo jong ka office jong DC ni layo bani kendu baki bor punya district isa Jonathan Shella belong additional deputy commissioner banbu daka jing tho halor ka jinglap ka jing syam ka jongi rangkat bat kilong kmi ki badi kita ki bamat ya kata kalanot kila air rangkat baki dur ki videos ki jing tho ban Bu Ahmad ka office ka jong i khanang ban kaliang jong bor punya district kanyo ban perkhat ban yarap ikini ki longyeng kat kum ka jinglong jingman jing shan ka seng ni layo ya ka jing tip haka arpau tarik hadin bakal adon ka jingjia haka step jong ka arpau tarik bakal adon ka jing hap slap ka bajur bat namar ka jing jur jong slap kala pelong ya gitu ki biasa hasil ter jong ka wa apo khat nyumer paham lang bahkan tap ya baru ki yeng ki ba syong yasa hasil ter jong ka wa te hadin bengi layo e kata ka jing pentip nakaliang ka jongki nakaliang jongi kum ka seng yela le haka arpoi tarik isha janmiet ban yali ikendu ikini ki bi syong yasa angte ban sungtu khamba ya ka kadau ka ba pelong e kata ka jing slium te onangi la poi hang te dengi layo ban ya keren ya sungtu bhai kata kadau pika penlong yangi bangin bitar hak ban ko ngai bat ban bu ya ka jingkli namar ba baru askata habaslab kamjudon ka jing slium kamjudon kata ka jing syarong jong kitar ka jing syatap jong kayeng ngade gesin ka baar nadu mersim snem kiladon ki media report baper na ka jing sna jong ka kata ya ka ba iba renikton lingdo tongkar MLA badamburom jong ka mokrwat berbadairu menteri baru jong ka sarkar jela ka jongi ajing sisala dangi snap ka kerdan jong ubreu mdesu badang hapan kan mau lane habatai ya ka kamram ka jongi haba ile kano ka business ka jong i ka jinsha ka di ka hok ka jong i dan repat namar ba i ile ka kam ka baya don rangkat baki jaka biasa abreu kita ki residential ka punya tip haba i snai kano ka surok snai kano ka jaka la de ban phaidian la de ban petlang ya ka jing bhajing miat jong ki wei paro ki nong shnong bali banga kran ne kata namar kata ka di ka dauba jong ka ne jinja baro hadin bingi lapoi ha ka arpoi terik hangte ya jaka khan yomer ngilap hang tu ba katu ka jaka ka bana surok ka barung ketika jaka jung iba renikton phi ka jing pendap khando ba ka jing thema hong tu la sharkhe te dengil apai sapo apa de kiton kitu ki muri artli ki baret kat ba ga jing kenjang jong ka jaka naga level jong ka bat hadu ha surok dengim bakla kanum duna syu ka khatsan arpoput te khatsan arpoput ka jing the khando bat artli ki muri ki banga makla tang ba arlane laiput
kane gadi ke ga daw ka ba penlong pat ya ka jing syakta jong ki khat nyu tili ki longing ki bakum ka seng yo jing tep ngatara ki nang yabun tama ka bangi yo jing tep ngi ki long khat nyu tili ki longing tadi ngila po yang tei habang yirung ha ki hing jong ki isnei namar ka ying kalau orpait lun ki jur ki jeb ki jingtung ki jingtep ki pliang ki khuja ki dabor kat badan baro lara lo ko bali ra ko namar ba ha ka por ka bawan ka tu ka slap ka tu ka jingrong jong ka wa hang tu kimi don por shu ban ya pen khuit ban ya lum ban ya sei ki tiar kita la shu shim tang ki khun ki bat ki phet ka jaka ka baki kala ban pelaim ya la ki jong ki khun ki ki siu ka jong ki te ka ne ka di ka bangi kum ga sengi penrem namar ba mensim snem kala don ka jingja bali ba ki up hadu ba kanda jab yang sa shisin ni shuang bo blai bastan ha ka tu ka miet badon ka tu ka world cup ka final ba ki khun ki jong ki dang ya pej pat ya thia ki dang ya pej ya ka world cup sau baje sau duna lane sau shpua kum tu kawan kata ka sau la dadi ba kim pej ya ka tu ka miet ngatharai kala don ka jingja ka ba sungsi te ka ne ke ka ba utrai jaka lane nakaliang jong ka shnong nakaliang jong ka borpini district kidi ban shimkhia mardor namar bangi ngitip khambha ba ha ketiga jaka la ban penbha ya kata ka muri la ban penbha ya kata ka jingking bat ha bangi shong bat kini ki longyeng ha bangi kli ki ba ki kwa kim kwa than ni ka spa ka phowani thu ipe kata ri bangi ngi songkumen kim dawa ya ka pisa henry ya bangi prasyang pat de ban estimate ka jinut ka jisep jongki menta kam dunai ka sanpusan don rupaulak kawai ka longyeng menta kala du hadu lailak saulak sanlak kaying kala orpaj ki kwai ki jongki ba ki prem supari kwai prem mu jongki lai sentek sau sentek berok lara ka te mano ban jubab mano ban shim ya ka jingi kli hato ibarenik ku mutrai jaka la tharai ban compensate ikar ka jinut ka jongki ngam tharai te kai ka don kam menta mardor kalong ba ngi ahmad jong u officer ngi lakran dak ba shai ba kadai ka jing don kam ka ba ahmad ya menta ba kadai ban donno ke inspection nakaliang jong bor peni district hawaj hakising ki baladep nakaliang jong lokal MLA bar ubidio kilalit ban access ten rai hadu menin mene kam shimladon ka jingkhot ikini ki longyeng ban ai kata ka jing pentikna ba hakini ki khendiat singi ki ban wan kan de ban donno ka jing trei bar sinada ka jingking ka jing kwa jikini ki longyeng mene ngatara ki mla pan pau ka jing kwa ka jiki bolong ba katika humpai de ban seino namar kam yahap ka tung ga jaka jadi mesinada ka jingking kata ka de ka jing dawa jingkini ki longyeng ngatara barok ki kwa umta em ki kwa bakan donno ka jingking nang tu te i MLA jong ka mau korwat dak ba burom ni kemen piwan syaboy pi don ki business pi don ki jaka ki puta shane ni welcome ye pi henry wat nyon yo duk shiliang ukup shiliang usem shiliang ai ka tiga diang kamon rangkat baki longyeng ki besong sa ang te hajing sya ka de jingkar khu ba pi piwan shane pile ki business ka de bendon kata ka employment ka yo kam yo jam ki khun ju ki longyeng basa marjan tenday kum kalong mata kalong da khongpong ka don ga jing shileum ka don ga jing syara ki marbam ki mardi ki martri ka jongki tegane kalong kum ga jing tim ya ki tengin nak liang juga seng nyimdon nya gajing berngem bersit nyimdon da kumui kar kom perkhat tang gajing kentu ka ba khmat bat nikong ay kalong ba ibar ini ban one first hand ban pej dak rejong ki khmat ha ga ga jaka ba la imla ban le kumta nakaliang juga seng ngihap ban syong ban perkhat namar ka ga jaka kum kalong mata kam fit ban ya sa abreu te kumba ngi ya kren mene ba ka jaka jung bar ini ka singan namar ka don hajrong ka jaka jung kini ka don hasnda jung ki telada ka poi ka por ba kini kim nut syu ban ya syong sa hasil ter jung ka surok nakaliang jongi ngi haban penbore kini ki haban syong li sa jaka jung barinik namar jaka jung barinik kalong safe bani syong bansa te mai thara imperwai kata ni piong no ibarinik le sa im kuslai kata henry bat kini ki longing ki ba syong sa ang te kila kren yangi dak ba syai ba ki kim nut syu bani syong bansa ang tu namar beli bagi don ki khun ki siu ki jongki ki barang san snem ki barang lai snem hagadu ka si bangile ni hang te hakawe ka yeng ka bodon kama jrong khandiat khatsan ar pamut ki klung khana ki don hang tu te ka pat ka donut ka jongi ngi thang bangi pe ikine barok hoy te nakaliang jong ka seng ka ditang kata bangi wan hang ne polisi office barwana ada ka jingtho bat ban kentu lang ba kilat patai kubor ki ya ki trai jaka ya ka dorbar sinong bat ka bol pni district borok kawai bakin shim kia ya kane mardor namar bangim kwa bakan don ka jingja ka basusi hakisi bagi por barang wan kublishibon. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It's
takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our right, our future.